Ïap 24 ngut tang hapoh ki 48 kynta. Na ka liang ki bor ba dei peit ïa ka koit ka khiah ki Hamas, haba pyllait khubor ki la ïathuh ba kumba 24 ngut ki paidbah ki la shu ïap ei tang hapoh ki 48 kynta hapoh ki jaka sumar. Namar ka jingbym biang bad ka jingbym don shuh ki dawai dashin ban sumar ïa kitei ki nongpang ba la wan shah sumar hapoh jong kitei ki hospital. Katei ka jingïap ka la jia tang hapoh ki katto katne kynta ba ka US ka la kyrpad ïa ka Israel ba kan shah ar tylli shi sngi ki kali kit umphniang ba kin pynpoi hapoh ka Gaza Strip. Na ka liang ka UN ka la maham ruh ba ha kaba ïadei ha ka liang ka bam ka dih hapoh Gaza ka lah ban buh jingma ïa ki paidbah ba sah ha kitei ki jaka ba ki lah ruh ban shu ïap namar ka jingbym biang shuh ka bam, namar ka jingbym biang shuh ka bam ka dih. Ha kaba ïadei pat bad ka Al Shifa Hospital kaba don hapoh Gaza, mynta ka la poi ha ka sngi kaba lai ba ki shipai Israel kin wad bniah namar ka jinglap jong ki shipai Israel ïa ki bom bad ïa ki tiar ïaleh ba la buh bad pyndonkam da ki Hamas. Da ki hajar ngut ki paidbah ki la sahkut hapoh jong katei ka hospital namar ka jingshah sumar jong ki. Na ka liang ki doktor kiba la sumar ha katei ka hospital ki la ïathuh ba ka long kaba eh bad shem shitom ïa ki ban phah lane ban pynkynriah noh ïa ki nongpang tang hapoh ka 1 kynta kumba la ai por da ki shipai Israel. Khamtam ïa kito ki longkmie ba dang shu kha khun rit namar ka jingbym biang ki ambulance ban pynpoi ne rah noh ïa ki sha kiwei pat ki hospital.